Shubor nakaslem jong unong san hima. Ki laitali kishna trekam jong ka KSU ka bakantup ka KSU Laba Border Area Circle, KSU Balat Border Area Circle, bat ka KSU South Semper Circle, sashisian kila penlong biang ka jing pakhang office ka lai bat South Tarik menta ubnai, hapo ka Mau Senram CNRD block, nak benta ban kentiu kardano ka Mau Senram CNRD block sya ka Civil Subdivision. Kat kum ka karuak khobor na usamla McDonald Marbanyang, General Secretary KSU South Semper Circle, ulaya thu baki dekat jong ka seng ha ka jing let jurip, kila lap babaro ki office sarkar kila khanglut na dok ka office jong BDO, office PHE, Forest, PWD Road, ICDS, FEDCO, Post Office, bat kiwe ki office ki bahap hapo ka Mau Senram CNRD block. Shushu ula ongru baka seng ka kentu ya ka sarkar baka deban sengap ya ka jing dawa basyongnya jong ka seng bat kipat ba, ban kentiu kerdan sya ka Civil Subdivision ya ka Mau Senram namar ka de ka CNRD block kepala selam tam hapo ka jela. Usamla McDonald ula ongru baka seng sa shisian kan sayo ban ya syong perkhat biang bat kinong yalam ki bakentup nadu kinong yalam hima, nong yalam shnong, nong yalam raj, bat ki riurang ba jong ka dong ka than Mau Senram, nak bentaban penklan shushu ya kan gamat jing dawa Civil Subdivision, haka khatwe tarik menta ubnai haka por khatwe shiteng minstep ha Mau Senram, bat haka tiga sengi kan donru ke jingwa iki bana haman laki office sarkar ki dong ki than bat ki shnong bahap apo Mau Senram block borok kawe. Ta hak bade bat ka pakhang office ka ba menen bat kumju rum ta sengi ka South Tarik hangni hapo block Mau Senram halor ke jingdawa jong ni ki like ki sakyo jong ka KSU hakabat kadiru ke jingdawa jong fatwa ban dawa ban kintiu kardano ya ka Mau Senram CNRD block sya ka Mau Senram Civil Subdivision nakariam jong ni like ki sakyo menen lawan ban jurep bat kunjuru mentak seni ilalak ba baro ki office ke badan ni po blok Mau Senram lalong balakloi ban letri lam ni kumba lakan bena ai sini pelada te nak liang jongi ni semua ban ai play ya baro ki ba khantam ya ki nong trai office ki balakloi ban ai ti kaman ti pedang ban ya kat lang ban ni hakabidai bat kani ke jingdawa ka jumi ban pintu kardano ya ka Mau Senram CNRD block sya ka Mau Senram Civil Subdivision. Penting kalau jumata nangaliang jong kaseng ni lai perkharu ban penting ban ni penting ya kan dia jingdawa ka jumi ya ka Civil Subdivision ba ka khatwe tarik untuk nai ni pelong da ka jingwa panar keleng sodong kidong berkitain ki baha papo jong ka Mau Senram block hi kowe bat ni kemau usah baru ki pat jong berkhamtam ki ramba snong ki nong sensar hima ki nong sensara ba khatwe tarik kandon yang ka jing kenduk lang apa ni ka KSU bat ki nong sensar snong bantai banithir halo jong ka kamat ka bangsan jong ka dong berkatai saya sih ni kerpat ki nong sensar snong ki nong sensara ki nong sensar hima ba ki chim ni kene ba kan nong kum ka jing betik syaki bane poin renti aktor si kenam banila bat peniat nek renti ak pada berkena ki jing doa ka jungi kum kaseng bat kum upai ba musu sinong borok kowe jong ka blok hi Mau Senram borok kowe bakin yang poin renti kenam ba ki jing perkhat kam ki jungi kin long ka pasti so yang keempat